Kane ka dei ka drone kaba thymmai, kaba la pynmih kyrpang, pynmih nyngkong ruh ha ki lai North East baroh kawei, ha jylla Assam, Tripura, Manipur, Mizoram pat don kine ki jait drone. Hynrei nyngkong duh eh hapoh jylla Meghalaya bad hapoh kata ka district West Garo Hills. Ka jingmut jong kine ki drone ki long kum shi bynta ban leit rah dawai sha ki jaka kiba kyndong bha ha ki lain Garo bad rah ïa ki dawai na hospital kum shi bynta ban leit ai sha ki briew kiba don ïa ka jingpang kaba long emergency. Bad ïa kane ka drone la pyllait paidbah mynhynnin ka sngi kaba dei ka 5 tarik u bnai December u snem 2022 hapoh kata ka sub division kaba la tip kyrteng kum kata ka Jengjal. Bad kane ka sub division Jengjal ka don hapoh West Garo Hills. Bad ïa kane ka drone ruh la pyni lane la ïathuh sha ki paidbah jong ka jylla Meghalaya da u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya jong ngi, u Conrad K Sangma. Ha ka jingïathuh jong u Conrad K Sangma shaphang jong kane ka drone ha kaba ïadei ban supply dawai ha ki bynta bapher bapher ha ki thaiñ Garo, u Conrad K Sangma u la thoh hapoh Twitter account jong u da kaba u ong ba kane ka drone ka lah ban pynpoi haduh kumba 50 kilometer ka jingjngai ki dawai na ka hospital sha ki jaka bapher bapher ha ki lain Garo Hills. Trei bor ba u Conrad K Sangma ha ki por ba la jan ka election dang hini khyndiat taïew u la plie ïa kawei ka CRD block ha ki thaiñ Ri Khasi jong ngi, hynrei sa mynta pat sa kane ka drone na ka bynta ki paid nongshong shnong jong ki lain Garo.